kertong independen, ki kertong simet, ki banyak klat lok sipor, bat kita ki parti ki jongki, balai ken hapan mi na ki parti, lari ki snow bat kita ki parti ki jongki, kilong ki bala try hok nam tau pat ba, kila dan na kita ki parti la sansnam riusnam balai ki hapan mi no na ke parti, kani kalong ka jingkli ke bagi hapan kli. Kadau kalong bo pat ba mansyu yakini ki parti. Balai pat ba mansyu yakini ki parti. No pat ba ulamat yaki kumno ki sensyar yangi sansnam riusnam nyusnam menta. Kabamot ba makiru kila menjur bagi tagi parti ki bagi judan kila feel yo pat ba. Kim simlala ban ai ka jing syakri yo pat ba. Kadenam dai pat ba. Kini kita mi menta na ki parti kabamut kila dep man condemn ho cisa nyemla ti lesi kila bania kro ru mo na kinong penya juga parti to se ailat yang ngan yele independen ngamla ti ban pensyayu pa ba juga konstituensi ya ka parti kala sniu pelat ti ka jingle juga parti kabamut kiru ki menjur kumbangi ngi klan hakane ka por bagini ki parti ki basin sharingi kila feel shisha blood mandala nang mi ki briu jong ki parti ban mi ban ya kon independen ki pediang ya ka ka jingong ka jingi henry ki ong kumnopan ki penkesan kumnopat ya kata kiong MP ka parti ti kalong tangkum ka uniform ka parti kalong tangkum ka uniform ka syong hau briu hangi haga voice of the people party ka parti kam day tang ka uniform ka parti ka day ka kimi ka ba kedup ka ba lum ka ba lang ka ba pinyat kalong ka ying ka sem ka baklan kabadan ki kendon ki babiang kabadan ka thong ka babiang kabadan ka nongrim ka babiang kaba anam don manu ki khot jong ka ta ka party ki bala banyat man lani laj lut halaka jong ka jing slow to em kini ki kertong ki bala pan tiket nangi ki slow to bakimla banyat man on the gila job ki day ki shakri jo patba lingba ka voice of the people party kemla ban lemon ban raimon kat bakimon upat ba uday udkhot jong kata ka longying uban ailat yakini kibala trua yaladi kibala onga kloy ban kit ya ka kya ka shon jo upat ba ngen ailat yaki kum kita ki shakri ke jingi henry ken hapan ya hapo ki kendon jong kata ka longying ka voice of the people party kabala ailat yaki lari ki bakala lakut ka jingade ka ki bo rupat ba lakot ka jingade ka jigi ba ka party kata ka dai ka bangingi kwa ba upat ba un snow to ba don na ka ba kum kata ka longying ka ba scam ka ba clan ka ba don ki nongrim ki ba scam ka ba don ki ka thong ka ba shy ka ba don ni kur kam perkhat ka ba bet kini kinamla ban le try kli kin hap ban pendap hok yala ka kamra ka politics ha ka ne ka jela ka jigi but nganget ki pat ba ki ui ling ba ki youtube mo habadan kinu ki jing persang ban pensu tu bakla yau pat ba kidon ki channel kidon kita ki youtuber kiba persya ya ka voice of the people party kiba thap kamang hanu banyo dok song hanu banyo alat ban kerwit iti arden banyo alat di arden ngatai kum gitu ki ngujem ru iman nawar balai la thap kamang tenamar kita kadahau pin i sibun ke nganong epi pemdon kamban khuslai wat pen snap namar ga jinga linti nganga snow to aga jinga linti mla ban ya ta ka linti ka babek ka babiang nya bani kendo igi khoro gi khoram nya bi kendo igi jinge nya ban ya kendo igi jing shat kala dan rekum ka party ni ko ban pen bet ya ka linti ya ka jingi den namar ka ta daw ka party kala pelat ya ka tu ka kot kubor ka baong baka party ka tingkai haladi ya ka bor bakala ban weng ya kinu ki candidate ki bakala dep tiket boleh larangi shem ban ngilap bakala bandan ka jingma ya ka party lani ka nogo ka jingsa pentho bria ya ka party ya ka tangila da ban kren
handai ki dan ki kot kubor hadin baga parti menen kala simya karai ban bujlino yo kortong uba kila penmana nang tay na nong ston kila dan ki parti o kila dan gini ki news channel ki ba persang manong pek haba kumni mano uba bakla mangine bakla kata ke BPP ne warden la shisha handai nganong ki bakla tamangan sa prisai hanong ston haga khasan tarik ngan sa pinsay ya kani mangingi klam bagla kita ki news channel hagaru kom ai kot kubor kabadan ka jingkmu banyalam bagla yo patba negai kabadan kami pigi patba menta pilaban pet ki nu ki kubor tang bada pinsong nongrim wat su priang baik mo wat su priang baik